na ukhenna rit ubashat naga jingthan hasurap menta haga school ulayo ban rung bat ban pule kabala penlingo nganya ga perthai situlup bat wat mauru sham la perkhat lane mudur ya kitagi aka baro baun kemilenti baun yo ban rung haga ne school ka bahatam jong ga te ke jaka kat hadu ba ula kelalong wei ne ki jingshai ke ba krautam hapo jong ga rinsan ya shat jong ga te ke school ka senjam jong u sha ka serngeu ka jingshai kani ka de ka benta ka baar jong ka ne ka jethu khana ka balakta ye ki million ngut ki bru ha ka leng saudong jong ka prthai bat lingba jong ka de ka jethu khana jong unu khna ka don ru ka jinghikai ba ka jing aiman sim ya ki ba bon ki bru ku bi kendu hapdeng jong ka jingduk hagane ka prthai ha ka step ka ba pernai ya ka ba ka sngi ka me ting shan bha ulayo ban rung sha ka ka khrdop jong ga ka school ka ba long ru ka wei ni ki school ka ba bhatam ki ba don hapo jong ga ta ga nongba ki kinro jong ga ka school ki ting shan da ki rong ki ba itanat ka madan jong ga ka school ka dap da ki khna jong ga ka school ki phong ya ki uniform ki ba khoi bat ya ki juti ki ba khoi ki babon ki khna ki dei ki bala riam itanat bha katba ukola pat ka dei ka kam ka phla ba un up ya ka ta ka khlip mat ha ka ta ka mit haswa bu un lek ha school kumla shai ula shong marwe ha ka ta ka kamra ka jong u katba udang pek ya kita ki uniform ki jong u ba ki long ki ba khoi ya ka ba u la bu ha ka ta ka shuki ki shim priakti ki jong u ki la twat ya ka ta ka uniform Henry ha ka jaka bon kaman Henry ula snow shifting penban ha ka ba ula perkhat hangta ban ong ba kumno ngan phong ya ki uniform kai ka ban jia la ki bru kin rukhi yang la shai ula pasyo shaladi u Richard Lawson ula tit sukijai ya ka ta ka jingkhang bat ula rung hapo jong ka kamera ka jong u ha ba urung hang ni ula ba ki khmat ki jong u kola ki dap da ka jing sngosi kumta u shong hasenda jong u kola u Richard ula ong da ka sur ka bijam nga tip ba lashai nga snow ba pensayang kum ha ka rinsan ka ba krautam ha khmat jong ka ne ka perthai bat ho oi ngi tip ba kani ka de ba udon la unong pasiao ya phi lese kan don ka nu ku du ka jing arta tin ya phi Henry snap shani phim don kam ban pensi sha ba phi de ma phi Henry phi de u Lawson om namar jong ka kerteng Henry namar jong ka donut u kola ha ka ta ka por ulangut umbya bat ka shadam ka jong u kala dap da ka jing sngokhya bat u Richard ru ula bo ye ka ti ka jong u ha ka terpeng jong u kola bat ula ong ken mau ye ka ni ka ju ka tu ka jing silur ka ba phi phila shat ha surok na ka bata ba phinyale thma prcha ye ka jing thangan bato shim ye ka ta ka ju ka jing silur lapidon hangno ru wat la da pisngo ye de ba phidei ubar ritam pendon kam ye ka jabing ban picture jangai ba wat kis imru ki haban mat ye ka jinglong khna wat la da kim don jingai haka kumta ki khmat jong ukola kila tingshan phila perkhat ye ka badei e bat ngan le ru kumta kirmyang sentur jong u Richard kila pendap da ka jinggerman ye ukola ha kata ka kamera kumta ula ong ba shim bat shania ye ka ne ba lai shai phin hab ban lek lingba jong ka khrdop jong ka school bat ken mau ye ka ne ka ei ka ba ki wei ki kran ye phi ong ye ki ba phi dei u khun u jonga bat om don manoru ki banut ban be ye phi kumta ha kata ka met ba ro simit u kola ula thya da ka jingkut jingmut ka bala penram ye ka doknut ka jong u ha kata ka mit bat haga step ka babut haringkat bat ka para ka jong u ula yeng ha kata ka khrdop jong ka school bat ka amandaru kala bat ye ka kti ka jong u bat kita ki kentin kila sawa ha ka jingmut ka jong u kila longkum ka sti ula yeng hasenda jongka bat ka ni ka para ka jong u ru kala ai men simi u kumta kila yat baik sakmat ka jingrkhi jongka kala pernai kum kata ka jingtam ka babang tang hadin katu kat ne benai ka perthai ke jongka ya ka bakala shong ha ka wheelchair menta kala yang kala yat bat kala poi biang hapo jong ka school bat menta kala yat da ka jinglai lut bat da ka jingkaman hapo jong ka school da ka jingkerman hapo jongka ka donut ka jong kola kala kende da ka jing artatin ba ha ka sin ka beningkong bo phong ya ka uniform ka jong u kala badon katu kat ne ka jingkala namar ka met ka ba crow ko jong u ban phong nadu ki duty ki uniform kim patla ban long ka ba wandur bha namar udang long tang u khna u ban ningkong u ba yo ban phong ye ki uniform bat ka don ru ka jing skole ran ka jong u haba urung hapo jo ka khrdop jong ka school
Namar saudong jong u ki don ki parakhna ki bala pek ye u bat ya ka Amanda. Ban yo iru ba ka Amanda kala bat ya ka kti ke jong u. Bat kala ongru phimdai ban shifting nga don hangni. Kat ba u kola bat ka Amanda ki dang yat hangta. Lingba kata ka baranda ka bating shan jong ka ke school. Kala donru ka jingya pasyo jar haki katto katne na pedeng jongki. Dag ba kila ong ba utai syam na day uto khna ubaju shat haki surak. Mano bala wanra ye u hangni. Haga jisisa day bandon hangni. Kini ki ktin kila kentha ye ka donut jong ukola. Bat ki skor ki jong ukola ru kila yuk snow ye kane kara long kum bala thang da ki ye ka donut ke jong u. Day hangne ki terpeng ki jong u kila sedang ban khia. Bat ha kita ke por tang khala ula ja no nangta. Ha kita ke por ukola ula perkhat bun ki na ka banta ba de shu ba unang wan hapo jong ke school hanrei. Ha ka ba perkhat ki kintin ju Richard Pat kala penlong biang ye u ba un wan biang hapo jong ke school. Da ka jingkut jingmut ka baskham ula raikut ha ka donut ke jong u. Ban ken mau ye ki tu ki kintin bu ong phidei ukun jonga. Kumta ukola ula khmit ye la ka khli ke jong u. Bat ula jam ye ki kijat ki jong u suki shakhmat. Bat don manu bala ban khanglat lane khanglinti ya kata rai ke jong u. Nangta ki kti ki berit jong ka Amanda ru ki aimen simha ye u. Bat ringkat bat ka kila yat baik shakhmat. Ka nong hikai kala pen ithu ye u hapo jong ke kamera kelas. Uni udei u kola lausan. Bat kata ke kerteng kala pen kendit ye kita barok ki badan hapo jong ke kamera kelas. Da ke kila ong u lausan udei ke kerteng jong u hespa. Barok kata ke kamera kelas kala kenja de ke jing snap jar sipor. Bat ka Amandaru kala thap kti suki jai hangta. Bat kala phu samrkhi shau. Bat kata ke jing phu samrkhi ke jongka kala aibor shu ya ukola. Ha ka sin ka ban ningkong ukola ulayo ban syong ha ka ne ka ben school ka ba shisha. Bat bo unyo plit ru ye ki kot ki jong u. Bat ulayo ban sei ye ki lat ya ka ba syam la pan kelyang nangnu. Bat kat no ka donut ka jong u kala kende hangta. Da ka ba perkhat ba kumnong along tang ukhna surok hanrei mentang apoi hangne. Bangan long kum ukhna school ka ka ban jia yang bat ngan long la shai ula perkhat hangta. Bat hapo jong ka donut ke jong u ula perkhat ba kani ke jing sedang jong ka jingale ka ba thmai ka jong awlong. Bat kini ki sngi ya ka ba ki ba bon ki jing ngala haban mat nangni shakhmat. Bat kata ke jing khme lenti ke kola. Hapo joka kamera kelas ujubab ye ki jingli da ka jinglong ka lui. Hanre ki don katto katni ki khna ki bala kren ben bha ya kata ka rukom kenok ka jong u. Kumta ha ka por ba kidang bam jasngi ki don katto katni ki khna ki bala wan ban rukhi ben yu. Namar ba ki wan ban pek yu kola kat ba udang bamja. Namar bu deu khna uba bam step bha. Namar ba ka rukom bamja jong kola. Tang kendiat minit urala ban pendap ya baro kata gabam gaba ubam jasngi hangta hapo jong ka kamera kelas. Na ukhna surok sha ka jaka pule ka shai ya ka kum une ukhna don jaka ong uwe negita ki para khna. Haga jisi sha une ukhna dai ban don hangni. Bat so we pat ula ong ba ngania pekka ye u hadu ban poi ka por ba tho exam. La tikna une ukhna sa fail be. Nangta sa ubalai ula ong pat ba. Kat baki wei kedang yar khi hangta da ki kintin ki ba jelu hanrei ukola ula pendam ya laga jong ka khli ke jong usapo bat ula peteng ban bam ya kata ka jing bam sngi kwa ban yo ki ba hadu katno ki mong na kata ka jingdon ka jong u hangni ukola ula pen kho ki kti ki jong u hapo jong kata ka mi ka jing thmu ka ukola hangta ka long ban yele persa ya ki ne ki bruk bala kren ben persa yu ki badon saudong jong ka kamera hanrei ha ka por ki kintin ki jong Richard ki la sawa ha ka donut jong ukola ka ba ong ba wat kis imru ki haban mat ya ka ne ka jinglong khna hanrei syam ladon ban ngek ya ka ne dei ha ka por ka Amanda kala wan ban yat ha ka jaka bar kala syong hasenda jong u kala bu ru ya ka pleng bam ha ka mik ringkat bat u bat ka ne kala ai hu ya ka jingshai bat ka jingphu samrkhi da ka kala ong ba wat snap yaki kumta uru ula ong de ka sur ka jam phidei hangni kumta ru phidei ban long kumba long lem ki weiru kumta ki kintin ki jongka ki long ki basuk hanrei ki la ban ra no pat ya ka jingkha ha ka shadam ka jong u ha ka ski ka ban ningkong jong ka ta ka sngi u kola ula ring bat pen herman sim suki jai kat ba ka Amanda ka don senda bat u hapo juga donut ka jong u kam syam la don shu ka nu ka jing ar tatin bat dei ha ka ta ga mit
Ula syong ha kata ka kamra da ka jing jar. Bat kat ba ka aman dapat ka dang yo thia lengai. Teng ukola ula syong hajan jong kata ka jing khangit ke jong u. Bat ki umat ki la jaw na ki khamat ki jong u. Hapo jong kata ka jing thia ka bajam ke jong u. Ki umat ki jong u ki slay hangta. Ka donut ka jong u ka khya. Ki surok ki dap da ki kam runar suda. Henry kine baro kim syam la pli satya ye ki khamat ki jong u. Bat hangta ula purkhat marway. U Richard ula lap ye u bodang syong ha kata ka mit ke badum. Kumta ula ong ye u kai ke bala jia ye pikun. Ula keli de ke sur ke bajam. U kola da ke jing ardatin. Kumta ula ong hangta. Kim kwa yanga bangan sa hangni. Ikmat jong u Richard da ke jing long ke bajai. Ula bu ye la ke kti ke jong u ha kata ke terpeng jong u kola. Sha skor yanga. Ka jing kraw kan om wan. Limda ngimla ban ye le persya ye ki. Kumjuru kilar ki benyanga menba ngadang samla. Henry mentapat ki khot yanga. Da uta ubriu ubalayok ban keta ya keksiar. Kumta pim day ban syak skor satya. Ya kitu ke bakren siar ye pi. Ai baka doknut ke jong pi. Ka mensim ke jong pi. Kan keren kamjam. Kumta ukola ula ngut umbia da ke jing snow ke bakraw. Bat ula ko ngu yala ke jong ke kli ke jong u. Namar jong ki kentin jong ukpa u jong u. Namar ba kila long kum bara siat da uknam jong ke jing silur. Kumta haget ke por uru ula kular hakmat jong u Richard ubalong ukpa u jong u. Bahag we kesngi kan penlong yeki bakin sayo iyanga. Om syu kum ukna surak. Henry kum ubreu ubashisha. Kat ba ukola udaya kendu ya kata ke jingsha lebeng. Ka amanda kala hikai daladi. Ba un snapjar ya kita ke jingsha keren beng ki jong u. Bar kala perkhat ba menta kan yat bech sekmat. Kala yat suki jai. Bat kidon ki para kelas ki jongka ke bela tap kti ya ka. Haba ka yat ha kata ka madan. Bat kidon ketu ka ni ke bela pasyo ban bisni ya ka. Ki ba keren beng ru nadin jongka. Da ke bagila ong ba pek ke ni ke kena kampat koit bha na ke jingpang ke jongka. Kadang yat kumto. Kadang yai daga jing penki yaki kijat kijongka. Bat ladakan long kumne kam slam bakan sa kelon biang. Bat ka aman daru kala shule menle hangta. Kum kata ka jing bom yok ngau ya kata ka jing keren ke jongki. Kat ba kidang keren benya ka kan om ngap satya. Henry kala prisang ban buri yaki ta baro bat kala yai bet sekmat. Kala yok ngau lut yaka e ka jing keren beny ke jongki. Henry kam syam la jubab watang si kentin ru. Henry kita baro kala syu ngap. Henry kala syu kan mausa ya uneu khna ubakerteng ukola. Ubla penlong biang ya ka kumne ku bagalong bat ubla penyo biang ya kata ka jingphu samrkhi. Om don manu bala ban le ya kata. Henry kala kan mau tang ya ukola. Bat ya kata ka jing perta ha kata ka kper ka jongka. Da ka bawlo ong ba lada pipin khi kamut ba phela job. Kumtaru ha ka wei ka siteng sngi. Hadin bala wai brick jong kata ka school. Ka amanda kala yang ha ka ba ki kijat jongka kala khnyo. Henry kala persang banyat. Ya kata ka madan plang. Kumta kini ki khna kala pei da ka jing jar. Kila don katu kat ne ke bala ngap jar. Don katu kat ne ke bala kwa tip palat. Don katu kat ne ke bala kwa ban tip. Kawai pa kawai ke senjam. Kala penki suki jai. Da ka jing penki Henry. Da ka jingkut jingmut ke baskam. Kumta hasiteng jong kata ka lenti. Kala tengku. Ka jing sawa kala pendap da kala air. Hashwa yaki Hashwa yano ba kenrki beng yaka. Ukola ulam mare hajan jongka. Pila ban le yakani. Haringkat baka jing tap kti ke jong u. Jam biang sa si senjam. Ka amanda kala klit yala ke kli ke jongka. Da ka jing ring bat pen herman sim ke baskam ha. Suki jai kala la ban yat sakmat. Nang ta sa ka weipat ke senjam. Bat bot ka wei hadin ke weipat. Dei haga bakum ke ni ke por. Bat suki jai lingba jong kata ke senjam. Kala la bat poi sya kata ke weipat kamadan. Kumta kata ke jia keren siar. Bat ka jing ya pasyo. Kala jia ha kata ke madan. Bat ha kata ke jaga kita ki khna. Kila sedang ban tap kti. Ka dur khmat ke jongka kala sau kurang. Henry ki khmat ki jongka pat ki long ki bating shan. Ngam syam la shepting yanu ru hangni. Ngan omdon kanu ke jing shepting. Kala keren da ke sur ke bajam. Ukola ru ular ki penhe hangta. Bat ha kata ke klip mat. Kim syam la deisyu tang kita ki sipara. Lingba jong ki babun ki jingja. Henry kila kelalong kum ki sipai. Banyale wei yu wei pat. Ha ka thma ka jongki. Henry kim jia khun marwei. Da ka jing telun stat jong ki tayo. Da ka jing ya pasyaw. Kat ba ki dang but ya ukola. Ha kata ka lenti jong kata ka hol. Henry ha ka wei ka step.
Kaladon ke wei ke postar ke tak hangta daki rong ki babun. Bat kani kaladon ha kata ka jaka brabu yaki notice board jong kata ke school. Ha ke bekut jong kene ke benta. Bat ha kene ke notice board ke bala thok kumni. Kandon ke Jacob shat ha ke bekut jong ke snam. Kumta kinu ke bekwa pada simenta kila ban ai kerteng hangni. Kumta da ke sur ke bekeman bah. Kala pendap ya kata ke jaka. Ki babun ki kena school ke badan saudong hangta. Kila ya keren sapang jong ki jan kinap. Ki jingtam bat ke rukom penbit penbiang. Ki khmat jong ka amanda kala penhe tang suyu i ya kene ke notice board. Bat ha kata ke por kala pule ya kene ke jingthok. Kumta kala bat ya ke kti jong ukola. Penhab ban ya sim benta ya kene kala keren da ke sur ke baskam. Kumta ukola ulapek. Hapo jong u. Ula kerengak ya kene ke jingshat. Ban shat ya ketu ke jingshat ke ba u ula shat ha ketu ke keper. Na ke benta ke amanda. Kumta ke amanda ke la ong ya ukola ba. Ka jingshat hapo jong ke school. Kadai hakmat jong kinong hikai. Hakmat jong ki kibikikpa. Bat hakmat jong ki kena school ba ro ki badon hangni. Bat kani ke jingpur khat ke la pen khnyu ya ukola ha ke por. Manga hakmat jong ni baro. Ula pasyau sya ka amanda. Bat ka amanda ru kala kerengak. Hooj mapi pide ubru bala kha kerpang na ka benta jong gari ke kam ulas ngole ranya la de hangta nang tau la pech saudong kila don katu kan negi kena school kila kedau ya ke kerteng jong u bat kila yer khibeng hangta ye u da ka ba kila ong ba uni u kena surok unwan bari shat competition hangni ka ba mut ba ula penja burom ya la de bat ngin om ailat hiru ya u ba kum uni u kena kum tau kola ula klit ya ke khmat ke jong u ban pech ya kini ke kena Bat ula ken mau ha kata kamit. Ha ka ba udon hapo jong kata ka jingking. Ha ba ula shat. Tang na ka daw ba utmu ban yele persa ye ka jingthan ka badon ha ka mat ka jong u. Kumta ula ken mau ru. Ya ka jingrki jong ka amanda. Ba gadei ka di ka sur. Ka bala wan ra pat ya ka ban yok biang ye ka jing im menta. Kumta suki jai da ka jingkan yo jong ki kti ki jong u. Ula shim ya ukulom. Bat ula thok ya ka kerteng ka jong u. Ha kata ka lis. Bat ha ka bakum ka de ka khlmat ka jing kren beng kalanang khamjur shu ki tang shu i ya ka de ka jing thok kerteng jong ukola. Hanrei ukola pat da ka dur khmat ka baphu samrkhi ula thok ya ka kerteng ka jong u ha ka ne ka notice board. Da ka ba ong ba bapli kimtip ya ka ei ka ba ngang adon sapo. Bat hangta ula purkhat. Bagane kamdei na ka benta ka jongki. Hanrei kane ka de ka jingpen sisa ya ka jingkeman. Bagala ban job ya ka nu ka jing perkhat ka ba khuslai. Bat ha kata kamit. Haba ka amanda ka liathu ya ka ne hala ujong ukpa ujong ka urichat. Kumta urichat ulara ya ki nyumat ki jong u. Da ka ba ula ong ba ka don ka jingshat ya thong. Hooj papa ong ka amanda. Bat kalong un sa job. Kumta ki remyang sintur jong urichat. Kila dap da ka jingphu samrkhi. Kumtau lo ong ba ai ba ka perthai kan yo i ya ka ei ka ba nga ngala yo i yo u bat ha ka ta ka ski kata ka kper ka ba he jong ka lausan kala kelalong ka jaka ban practice jingshat man la ka janmit hadin balawai ka school ukola ula practice yala de hangni kat ba ka amanda pat kadang thap kti da ka jingkman kumta ka jingpen khe bat ka jingpen wan dur ya ka mat ka phat ya ki kti ki jat ha ka jing practice ka ju hapo jong ka ka kper kala long ka ba itnat hadu katta bat ula shat hangta ha ki rokom shat ki ba bunjat ka bala penlong ya ka amanda bakan rkhi yap ler yu hangta ula pen pawru ya ka jing tbit ka jung ha ka amanda kat ba ka dang pit thu ba ya ka ta ka jing tbit ka jung ula le kum unong hikai bat ka jing le ka jung kala long ka ba stat hadu katta ka amanda kala ongi ba un ka lan yele kumba ula le menswa richard udang pit na jrong klam penwit yeki hanrei ka sadam ka jung kala kende da ka jing sngo sarong yala ujong khun hisin bola shat ula khrwai kum ka jing thaba jong ki jing shai ju ka surak bat menta udang pen khre ban yang ha ka runsan ya shat ha ka ba ka purthai kan sa yu i ya ka sap ka jung bat wat ki tu ki dong traying ki jong uru ki nong pahara ki jong ka ying ki jong uru kila pethu bha ye ga jing tbet jong ukola ha ga ban ning kong kila pethu na kendong pat mentai kila mi pai ba pat pen pawru ye ga jing thap kti ha ba ula pen khi ye ga mat ka jong kara long sisa kum uta unong shat ubat tbet bat tikra un se ban job ya kata ga jile wei na ki ula pasyo ba ukola ju thaj ju sange setia man ka por bo practice
kadai ke jingshat ke ba unpun ya ke sap ke tebit ke jung bat ka amanda de ke jingslur ke la aimen simiu watla kamnang setia ban shat ya la deru kumta ukola ulo ong ba menchwa nga shat namar ke jingthan hanrei mentapat ngala haban penpau ya la ke jong ke sap shat ke jonga bat hangni ukola ulo penpau sisa ya kata ke jing tebit ke beri ke jung kumta lada ujok ulo ong ba kumta lada ujok itu ki kena ki baju ya subuj haskul kin selingok yu bat om tanggata ukola la pun krek ban shat ban pedang burom ru ye ke ying kesam ke jung ha ke we ke jenmit ha ke ba Richard ula khot sngo ha ban ya bam jamit lang ye ki parlok nang khai ki jung bat ha ke ta ke jia bam sngo ha haringkat ba ki jingdi ki remdor ha ke ba ka amanda bu ukola ki dang practice shot ha kata ke par bat habak yo sngo ye kata ke jirki ke wan nabar kala sawa hapo jong kata ke kamera ula don we briu belar khi bai ni han rei ne ke lang ju richan ula ong ye ba utei ukhna udei ukhna ubastat ho oj udei ukhna na surok habak ba bun ki briu ku ju kuran bha shaphang jong lu khna habak la ong ba philakhat yu ne ukhna nong krong ba on sa ha ke ne ke ying paki dulan ke jong phi ki wei pat ke la ong ba ka ek ban jia lada une ukhna sngo ngu ye phi jia ayu lada on punja buram ye ka khun ke jong phi sisin ke sngi bat une ukhna sa punja buram wat ye phi ru kilong philate kat ke ne ke buram ye ke ying ke sam richan balai phum hun se ban shu bret no yu nu khna upro bam jong richat ula sange ban bam ha ke sintur ke jong ha ke ta ke por haringkat ki parlo ki saudong jong ha ke ta ke mit bam bat ki ting am ki jong ke sange ha ke bakum ke ta ke khilmat bat ke ta ke kamera ke kin jajar bat ke ni ke pun bitar ye ke jingmut ke jong bat ke ta ke jirkhi jo ke amanda na ke khper ke la sawa hapo jong ke ta ke kamera ka jing thaba jong kola kala wanra ye ke jing im jo ke amanda kine baro kidei ke noksip ke jong om la shu ban pendam ya ke ne ke jing sumar jong ya ka hadin sipor ula bu byang yu pro ha ka pleng bam jong bat ula ya sakmat daga khmat ke baskam ula kran daga surru ka bajam bat ka ta ga long ban wan ra ye ke jing kha jong bru khlam da tip ye ke jing sisa ka ta ga de ka bom la ban long hatu ka nam ber ka burom jonga kan sabu jing ma sisa ula pha ye le ki jong ki khmat sa ka ta ga per kat ba ka amanda ka dang thapti pechani ka ni ka de ka khun ka jonga kala ya byang namar jong ka ying jonga ka dap daga jing kman namar jong kani ke de spa ka ba khampalat ban ye ka ba nga ngali te lok bat phi bala de ka purthai ka khot ba kani ke de ka jingtlot to ngani tai nia manta ka jing sap jar ka jia ha ka kum ka ta ka khlit mat kita ki parlok ki jong kila ngu ngon ye la ka khri sapo khram dala ban pun phai nia wat tang si kin tin ru urichat ula pun phai sadin na ka ta ka suki jong bat kani ka rai ka jong kala penlong ye ki ba kim nut chu bandang kedau ya ka ta ka jing im ka jong kumba ka purthai ka purkhat dalade ula lap ye kata baga spa ka bashisha kam de ka pisa ka don habang hanre ka de ka jingkerman ka jing ik ka don hapo jong ga longying kasngi ha ka ta ka jacob shat ka lapoi ka jing shai ka thaba ka phalang ha ka ka jaka bar saudong jo ka ta ka jaga song ka bala pendap lagi kmi ki kpa jong ki ta ki khna ki la pun khre ru ye ki kamera ki khna ka le pasyo de ka jingkerman hanre penban kane ke jele kai kala dei penban ke runsan ke ba penponam ya ukola namar kane ke jing pusang ba khrau ke jung ha ki sngi ke jing im ke jung ba halendet jong ke state ki kti jong ki khnyu thot thot ka uniform ke jung la dapan bujli da ga suk ke ba unsat bat ka amanda ke le rap yu bat kala ra ru ye ka wei ke tishat rongli ka wei ke tracksuit rongyong bat ki juti shat ula pe da ke jing plate na ga ta ke perda banyu i ba ki pai ba ke la pe khlam sange ka dot not jong ka la kende ka amanda ka la aiman sim yu na kendong khlam sange ka la shim ya ki kti ke ba knyu ki jong bat ka la yarap yu ba dei ban shifting da ka ba ka la ong ba khap ya lagi khmat ka la pasyo bat ong ba perkhat ya kene ke jaga ba ka dei ka tu ka kpar super khat ba phishat bat nga ru ngadang thap kti om don a light nagata ukola la ringwat pen herman sim jeliu hangta de hangta la khot ru ega kirteng ke chungu bat usngau kumba ula riu upur that da ga ba ula yusngau ba hadin kani ka de sa ka pali jong ukola lausan ka jing pasyau ka la sawa ha ka ta ka hol uta udei mau uto ukhna surok ngin se pe kai unle ayu une ukhna hato un shar khiben nem hangta la sdang ka jingtam da ka jingtit jong ga dotnut ka jong ukola la pe ya ka ta ka jingshai bat ka ta ka jing sawa ju ka jing pasyau jong ka ta ka hol kila sawa bha shaphang jong bat hangta ula ken mau ha ka ta ka mit hatrai jong ka ta ka jingking ha ka ba kumno la shat haba ka jingkhan ka la lap yu
watla khmi linti e ka jing jobru ulakan mau ya kata ka jing khi jong ka amanda kat hadu bawlala ban pen phai biang ya ka jing im ka jongka bat kata ka jing ting klas dang ban ja na u ka met ka jong u klas dang ban im biang ulas dang ban pen khi kum ma pen khi kal ka babe ula pen khi kum yele kai hasurok bat ula long kum ba shu yele kai karu kom pen khi ka la pen ling ngan ji ka don hangta bat ki pai ba ki la risa bat ki ler khi hangta ula thap ti har ringkat ba ka jing pen khi bat ula pen khi bat sange kum usteshu hashwa bun khrawat pelon kita ki nong pek ki le perta bat ki le keman pat ha ka ta ka por ka jing tam ka sange ba ro ha ka ta ka hol ki la pek se ki jat ki jong u kita ki ju ki khna ki baju pasyo jar yu menta ki la perta ye ke kerteng ke jong u kola bat ha ka ta ka benta ka ba hakmat ka amanda ka la yang har ringkat bat ki ummat ha ki khmat ki jongka kala thap ti jamha ban ye ki wei kat hadu ba ki nong bisar ru kala thap ti lang hangta kile ya pasyo bat kile krenga khli kumta wei po wei khna kile khmi lenti ye ka result haba utaw khli du jong ki nong bisar ulawan ha ka state ka jing skap jar kala long hangta bat ul ai ki jing pem na ban ong ba unong job jong ka school mentau snam ha ka jing shat ya thong udei u ula sange hangta ka hol kala skap jar uta udei u lausan kata ka hol ka skap jar sipor da ka jingkman ka jing thap kri ka sawa kum ba sawa uperthat hagar ka por ka amanda ka la mare sakmat da ka jingkman bom la ban batasu pat kala grup yu kola da ka ba kala ong ba ngate ba phin sa job da ka jingkman kala yam u kola ula grup skam ya ka do nut ka jung u ka thai de ka jingkman ha ka sin ka baning ha ka jinglong khna ka jung u ba ula job ya ka jingshat tang na ka daw ka jingmlen namar ka jingthan ka jong u pat ka ne kam de shu tang ka serngiu hakendang jong ka surak hanre menta ulalong sendon kum uladu ubala ithu yu u da ka ta ka jing ai snobha baro kino hikai kala wan ban ai khuble yu u bat kila ong u khna uba shisin ula sha kren ben yu bat menta kila bat ya ka terpeng ka jong u bat menta u principal ula penbana da ka jing sno sarong ula ong ba u neken u ta u lawson u basisha hanrei ka jingjap ka bamut ba ka dei ka ba kham khrau bunsha ban ya ka khusnam ka ba u ulayo menta lane ka ta ka jing thap ti u kola ulayang ha ka ta ka state har ringkat ka khusnam kum uladu ula bat halaga kti ka jungu ula pechadin jong ka ta ka hol ha ka ba u richat ru ula don hangni ki khmat jong u ka tingsan badai hangta u kola usatit ba de tang u kongsan ha ka longying lawson hanrei u deiru u bru ubla penlong ye ka jing khawai ka kraw ha ka ta ka ying pakidulan da ka jing pot jing tam ba ki jing bam snow ha ka ba u ul ai ha ka jing ka jung u ba ka ta ka jing kaman ka ba dap kala sawa ye ka ta ka ying ka amanda kala ye saudong jong ka ta ka khusnam jong u kola la kumba ka dei maka ka ba yo ye ka ta ka khusnam u richat ula de suki jai ye ka ta ka jing de ha ka kti ka jung u bat ula kran halade la kha khnang ye phi ban long u ba job badairu hangne ba phensas dang ye ki a baro ha ka step ka babut ki kot khobor ki dap tang da ka kirteng ju kola bana ukhna surok sha ukhna ubashai but uday ukhun bala shooting khun da u hespa u bala job ya ga namla du hapo jong ka ni ka ji shot competition ki dur ju kola ha ka por bu shot ki la sapryang ha ki lat patai khobor jong ka ta ga nongba ki la donru ha ka pik ka ba khmat du nadu ki channel gi barit hadu ki channel gi bokraw harun kat ba ki video ki balung kot ki bala ai ru khindet kan soi ye ka jing shot ka jung u ka jing ai khub le ju ki pa ba ha ka ta ka nongba kala sawa khlam kut shu ba ka ne ka ki jing job ka bi theng tam ha ki sngi ju ki jinglong khna ka jung u hanre jngai ba na ka ta ka ying ka bala pra bat kat nu ka lo ka ba kendit ban yu i u ha ki television ye ka khmat ka jung u bat ba ka khmat ka jung u ru kala long ka ba ting shai namar ka jing troi sitom ka jung u kola ula pasyao khun jonga ha ka ta kamit ka ta ka ying paki dulan ka jung u ka pun khre ye ka jing bam jamit bat ki nong pa hara jong ka ta ka ying ha ka ta ka khrdop ha ka jing kendit de ka jing khiben hanre ka ta ka khrdop ka la pli ka don ka wei ka sur ka bla sawa de ka jing khuslai snow bhasha yanga bangan pet ye u ngadei u pa jung u ngawan hang ne ban pet ye la u jong u khun ki nong ap ka la pet yu ta u briu de ka jing ka la dur ba ka kirteng lawson ka de ka nam ka badon buram hanre u ne u briu ulong mar khong pong yakata la da pet ye ka dur ka jung u hanre ki khmat jung u ki la long ki ba saw kum ka ding kum ta ka shim yu u ban ya lam yu u sha u richat lawson hapo jong ka ying ha ga ba u kola ba ka amanda ki dang yer khi ha ka ta ka jingbam jamit ha ba u ni briu la wan hangta har ringkat ba ka dur khmat ka balong black kum ta ka phai u ban ap hangta bat we na ki la rung sapo ha ka ta ka kamera jong richat ba lo ong sa
udon uwe ubru ubadan hangtai hakardok ukam hana ba ude ukpa jong ukola hangta kata ke kamera ka samjar usyang pro jong ga amanda ula khnyu ha ka plyang ga jongka ukola ula pek yaka ka donut ke jong u kula kende ha ga jingken ma ula perkhat ba ula buri yu na ga ta mit ka ba u ula syatkan yelade man gasngi unut ban iu henrei mentapat wan hangni ki khmat jong Richard gila penrit hangta bat ulaong wanra iu sapo haga sin ke ban ningkong haga bon kisnam ukola ula yang mar khmat bar utau bru ubala ja na ka perthai la slam bha ba uta ubru ubala iu henrei udon kam palat iu menta haga ula iu namar ka jingthan ka ba u ula mat haga jingim ka jong u kata ka kamera ka la dap de ka jing jar haba uni ubru ula rung sapo harengkat baki jangi jong u ke jot rathai ki juti ki jong u ru ki dei ke jot harengkat bar ka dur khmat ka jong u ka dap tang da ki jing babe bad baula penlut por da ki bon snam kum da ki khmat ki jong u ki la pek sha ukola ula khnyu ru da ka jing sngo le ran ke ba kraw kum ta ula ong kola da ka sur ke ba kendit khun jonga ulong kumta ukola ula penkhi ye ka met ka jong u ha ka ta ka por ba da ke ba bon ki snam ula perkhat ye ka ba kum ka ta ga khlip mat hanrei sham la yu i satia yu ba ukpa jong u un sawan phai bad ba un sabatai ru balai u ino yu kabla penlong ru ye ki ki badai bat mentapat balai udon hangni kumta ka syadam ka jong u kala dap de ka jingbitar bat ki khmat ki jong Richard ru kila phai shaunu bru phi khat yelade ukpa jong u phi de mano haba une ukhna ula thya hatrai jong ki jingking hanrei phi hangno phidon kat hadu ba ka jingthan kalamut ban simno ye ka jingim ka jong u hangno phidon haba ka khun jonga ka balar khi kala wan sadin jonga namar ba ka yu i yu nubriu bat une ubriu la dam haki kho siu ka jong u haringkat ba ka jingjau umat ha ka dur khmat ka jong u da ga la ong ba ngala ba kla yu u namar ka jing khlat no jo ka kmi ka jong u ngala sngosi palat ngala du ye ka kam ka jam ka banganga trei ngam don lat ngam don len tisu bangan sumar yau nu khunlung uba marwei kumta ngala phet no yeladi bat ngala haban kit ye ka jingle ran nadu ka ta ka por hanrei habang ayo i u menta na snow ba ka jingim ka jonga ka la khlan biang da ka jing snow kerman bat nga kerpat menta sa si sinpat ki kti jong ukola kilabat ka donut ka jong u ka la kende ki jingken mau ki jong u ka la phai pat shaki por ki la dap haga por ka ba u udang krong hagi surak haba usha ye ka jingkriat haba ushat namar ka jingthli jong ka po kat hadu ba la shu ban yo i ye ka perthai kentup ye ubreu hadin jong u ki khmat jong ka amanda ki la dap tang da ki umat kala ap ya kata rai jong ukola urichat ru ulas ngap jar ha kata por ba untip ya kata ka jingjit ba kam sem la dei ka rai le ka jingpen bor ka jong urichat kumta kata ka jing pakidulan kala bat ya ka jingring bat ben herman sim ha ka ba kum kata ka khlip mat kumta uta upriu ulayam ulaong snob hase khun map no yanga ai bangan long biang ukpa ujong pi sashi sinpat ukola uklem kren watang si kentin ru kumta da ka sur ka ba khnyu hanrei ha ka jaka juga jingkerman ki kintin ki jong u kala penlong ya u ban ap da ki ba bon senam haba phila du ya ka hop bat phila ino no yanga ka sur jong u kola kala long ka ba khams kham ha ka ba u ukran haba nga thangan phim syam ladon hangta haba nga thya ha ki surak phim syam ladon hangta haba nga shat marwei da ka jingkerman ban yu i yano bakin yu i yanga hangta hanrei phim syam ladon hangta hanrei habang a penphu samrkhi ya ka amanda ka kaladon hangta habang a don kam ya ka ying urichat uladon hangta habang a don kam ya ka longying ka longsam kani ka longying longsam kaladon bat nga kumta kini ki kintin ki jong u kala penkendit ya ulu kpa u jong u kumta ula klip ya ka khmat ka jong u sha u kola da ka ula ong ba kat no nga pat ka donut ko khun POEM bangadon hakmat jong pi menta kumta ka sur ka jong kola ka la sawa ha ka ba ki kijat jong u ka la khnyu hanrei ngam syam la phet satya ngala shat yelade ngala yele persha yela ka jong ka jingthan ka jonga tang bangan im yelade bat menta ngam syam la long marwe shu hangni bat ngam syam la don kam ya uta ukpa ubala ino marwe yanga menta ngala don la ka yingasam ka amanda ka la yeng nangta kala yat bat kala yang hajan jong ukola kala shim ya ka kti ka jong u bat kala ong ba une ude u hman u jonga
on omla satia bandang penkela ya kata bat urichat ru ulayang hangta ha ga bagi khmat jong u kila pech sata ulabu yala ga jong ga kti ga jong u ha ga terpeng jong u kola bat ula kren ru da ga jings ngau sarang ula ong ba kane ga ying ga de ga ying jong u khun u jong phi phim don kam bandang wat ya ga jing i sabar na kine ki kinro hanrei phila ayangi sibun ban ya ka ei ga bangi ngila ay phi uta ubriu da ka jing pai do not ha ga ba kata ka jing yam ka jong u kala sawa ha kita gi kinro ki ba kraw bat kita gi nong up jong ga ta ga ying ki la yalam no yu sabar bat u kola ru u lope ji u kat ba udang mi nang ta hoi wat la kala don ka jing khi ku slai hapo jong ka do not ka jong uru bat haba ula wan phai haringkat bat ka jing es nok ti bat ka amanda haringkat ka ji ron lang jo richard ringkat bat u kumta ka jingsuk kala wan phai biang ha ka sadam ka jong u kumta ka ne ka sin ka baning kong ha ki sngi ju ka jing im ka jong u ba u kola ula pensisa ya ka ka ba don bor ba pleng ka ying ka sam ka dei tang ka snam ka dei da ka jing i da ka jing jit ya ka nu ka sngi ha ba ka perthai ka don sa jangai ki ta yau ki yat kumta sa chi sen pat ka ne ka ying pakidulan kala dap da ka jingkaman ki senjam jong ka amanda kila nang klain bakam sebladon ka nu ka jing sngo shepting ka jongka haba ka don hapo jong ka madan plang ka jongka menta kala snok tilang bat ki para kelas da ka jing sngo skam batman ka janmit kata ka per ka jongka kala kelalong ka jingkaman bat ka jingim ka jing thap kti bat ka jing shat jong ukola batman ka sngi ki kot khubor ki jumi sapang ju ka jing shat jong ukola ban ong ba u khna surok ula kelalong kum ula du bat kata ka de ka kamba jong ukhun jong une uhespa hanrai hapo jong ka ne ka ying pakidulan kam shamladon satya ka ba kum kata hanrai hapo jong ka kadon tang ka sur jong ka jingkhi jong ka amanda bat ka jingsit ram jong ka ying kasam da ka jingjit jong uwei ye uwei pat ha ka wei ka janmit ha ka ba ka sngi ka la suit rong ser haswa ba kan sapna ha ka ba richard udang yang ha ka ne ka kper udang pech haga jinglong ka ba jar bat ukola ru udang shat halor jong unu plang da ka jingshat ka bala penbiria haringkat ber ka jingyele kai ka jong u ka amanda ru kala persang ban but yu u hanrai hadin ka tapat kala rkhi yaladi kat hadu ba kala jan ban kelan kumta kala air kala dap da ka jingkman ha ka ba ka spa kan nomla ban thit ye kata uri chat ula kran wei briu hangta hoi ngadei ubriu ba don lut ya ki e ba ro hanrai ngadei pat ubriu u bom don e dei tat haba ngale kendu bat uni ukhna bat lingba jong u ngala lap sisa ya kata ka longying ka longsam ka ba sisa kumta u kola ula pet yegi khmat ki jong u ula rkhi bat ula kawe kti ye u richard ula yat sakmat sha kata ka jaka ka ba don u kola bat ka amanda bat kine ba ro laingot kata u kpa ka khun kan thai bat u khun senrang jong u om da ka snam hanrai da ka jing i kilias no kti lang hangta ka sur jong ka amanda ka la sawa hangta da ka sur ka ba jam ka la ong ngila long si ying si sam menta bat om don manu bandang la ban pengela ya kani ba uni ukhna ubla shat sisin tang ba un im yaladi bat menta ula shat da ka jing sngob ha bat ka jing sngo tanat un om slam satya ba un om la ban yu i bat menta ula yo ya ka jing i ula don ya ka ying gasam ha ga ba kata ka ying pakidulan sisin kala sawa da ka jing jar menta kala sawa da ka jing keman bat ka ni ka jing keman kan ne sirta bat nga kala ong bat ka sur jong ka spa ba krautam ha ga perthai ka dei ka jing rkhi da ka jing i bat ka jing shat jong ukhna kabala kelalong na ka jing sngusi sha ka jing keman bat teng ka ying kasam ka don ka por ba ka yalam bakla yangi kumta teng lakha yangi ha ka longying longsam kabangi hab ban sha job hanrei ka longying longsam kabangi wat ni kwa ban tei ya kata ka jing ik ka badon buram bada ka jing phu samrkhi bad kata ka dei ka bayada yangi hadu ka bakut jong ka jing im ka jungi kumta ka spa ka ba shisha kam sham la dei satya ka pisa hanrei ka dei ka jing sop span ka bla penlong ka wei yangi kumta lada ka ni ka jethu khana ka kta yapi snobha sa like ya ka ni ka video kumta ka dang don sa ka benta ka bakhadu jong ka ni ka jethu khana shaphang jong ka jing im jong ukola ba kumno u richard ula tingkhun ye u bat kumno u kola ula pteng ye ka kam khai ka jong ukpa u jong u richard kumta la da phikwa banganang wan ra chu ya ka ni ka video snobha sa comment khuble sibun tat hadu bi kandu ha ga weipat ka video